Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Na baka babamsak kapan matlano ya ka kmat jong di basta bat kapan kala dor ya ka tin ko tang ya ka hok ba ya ka hok men shagri kata ka day ka bangi trang kum gin nongalam jong the voice of the people party banwan ra ya ka bakum kata ka sinshar ka kharat hagani ka jilla meghalaya bat baki way ki jilla jigari India kin pek ba playing kata ka sinshar po meghalaya kalong ka ba bek ka ba biang ka ba khut ngin ya but nuk salem ni kwa banlong kinong muna ki ba pha ndei kumbalong menta la buram ya ka jat benriu ka jungi da kata ka jing sinshar bambek bambyang hagini ki sanpuar ni ki snam minta kipen snow tenat ki pai ba oh ki ai kali nakam ta kitu ki basdang ki kam tourism ki ai kita ki kali nang ta ki penni kita ki jat scheme lami sakata ka CM elevate nang persang ban suthuk kamut yu kan ni CM elevate nama elevate ta ka jingmut ka jing suthuk babi junga kamut elevate kamut ban ra sujrong mo CM elevate ngini ra yu sibustar sujrong bangini ha elevate chapo Kikwa minta kum ya kata ko rupam bani ra yu we bani ha yu jong chapo ngate ngamtre namar kata daw kumnu kata kalaban long minta ka jila ji kalanang kiu karam kalanang kiu nagawi ka snam shakawi ka snam how life hui trik jong leber mat arajar arhusau karam juga sorka jila ka poi khatlai hajar lai spa klur tamiye hagabakut jong mat life hui trik arajar arhusan kan poi khat san hajar san spa tamiye kluriye atau kamdan ka jingma ka bakrau oh kipat ba manu ban penkhut ya kata karam kidai lingba kita ki program kiba manga mapi oh ngila snotanat ngila yo kawai ka kali innova ban kit tores nolor hapsiu sakaram hapsiu saya kesut nang ta tamba uta ubangi ngiyo tu la kentiu ya kanam ka buram ka sabelet ban ai buram ka baga jet menriuji kalanan dum ka jella meghalaya ka don ka jima ka bakrau ko kipat babi ngim kwa ka bakum gani ka kom sinshar ngi kwa na marda bangin wan ra ka sinshar ka kharar ka bakhut ban pendunai ka jinglot phut minta kumnong ni hikai ki khun ki ti habang idei na kalong ying long sem kabuduk nyong to khun ni im sitom mo khun pek ni ki kmi ki pa ngin don la ti khun ngil ai tre stom ndrei ban thit jingta man na sni myo to yele do no du besok mo khun ni kai ki khun kum ta batin hun o ki khun ru kyong to byang mai namar la hikai ki penlong do dau beskot da ko ado haga bakut thi da do kai du nutrila mo ban im kunai kiba kum kita kilong ying hadin habut ki khun kinang kispa ki kiu kim sa duksa namar lanang ban im negi tupat ki khun ruspa kiba hikai bikin im makaspa bambahe embahe ndrapai ke jing endah poi ke jing hadin habut katai ke jing kalan kelabak labak kalahiar klem jingnang jistat klem don kaloi ke pernai ni don kam namar kata kata ban snutu bangin yo ya kita ni nongalam ke start ke syampang bat ke belam ya ke jatmri omdai tang ban supin kami ni kum ke nongalam juga voice of the people party ni seng ya kani ke parti namar kata omdai tang bangin nilai election ongila sei ki mat jingkular ngila penpena supai ba kini kilong ki mat jingkular lada ki pat ba ki alat yanyi bangin don ka sorkar ngin persyang ban pendap yakini ki jing terang ki jing angut ki jing bat ka wei le kita ka dei ka jing pen kala thamai ya ka bha thungkam lani ka ta reservation policy jan baro ki seng san perthai ki kular kumju dradap election ki keno yu pat ba ki ong ban pi penjap ini tangani tengin le ayu ki ong gumta yu pat ba Rengi nyong ngim ong balai penjok tang sangut ngim ong kumno nyong ngila jok sangut ngin persang ban peni hopai ba ya ka ai ke jing terang bangi don dak bangi le hok ngin persang ban rai kini kimat lada ka sarkar kam singap ngin mi sya surak ban ngilele ya kata ngin ladawa hapo assembly baka sarkar kada ban pek mai ya ka reservation policy uci besar ulak kentat mardor bat ngila mi sya surak ulo ang kumno o kilek sa kayang kashiri rekom kinong mikmat kibaw pat ba ulo jit ngitip ka iga benta ka jungi kamde hayang kashiri balik tawaan
Lada dehi yang kasiri balik tauan ngalak sulit pulilo ngalak songsut yong ngamil emlir. Ngalak tau hi ka anya po yang kasiri. Ringis no to hablet apo ka yang dorbar, habia tai, habia tirhang ta. Dehi namar kata kadau, ngilara bat haba umtre ngila mi syasrok, ngila ti kum ka parti, ngila pelong ka jing syatngan. Pimut ka besuk ban syatngan arspa abui kenta. Balik menlek lah terai. Amin. Ladam day badon kata ka jingkot jumut ka baskem. Karukam perkat ka babek ka baskul. Ka basnosne ki kun samla ka ji ki bamajinge. Udon sawi emali borim nang tay nanong stol. Uang hana baga jinggi ki ya ka reception policy ka pencot ki kun samla. Ngamla ban budur ki kren. Baki syukwa tang ban kentho juwori ka BPP kikren daga pensyong nong rem su naga ke benta arhuwe arhuar hausnam arhuwe arhuar kisamla kilinyar habaki i ya ke jingkot kam juga sorkar like sipo teli ka kam prateli lating labu kerpang no ya ki para garu arteli ni kasi like kapra lai teli sal teli ni kamatam lale syakini ki para linyar don ki habakum ni mentoi yusu ni bu skoli ki kon kiti Dei tak hadu pangi job mengi sangut bakalawan bang biang kata karukam penbek haka bangi yo markat ju mangi baki niki para garu kala trekam kata ka roster ka baka yeng kasri kala patha ka egen ni roster ka dei ka jing pentrekam bek ya ka polisi baka sorkar kala tau namar kata ka daw ngingip ong baka roster ka dei ka jing lani ka jing pang ka jing baka jing pang ka dei ka polisi labha kaju yangi baki para garu ni kambun pa Dei namar kata daw yung John Kamban penkalai ka polisi Dei ban ai kat kum ka jimbun pat abang i kambun pat mangi ka jai beriu kasi bani kini ki para garu hagan ka jela balain bha markat ju Ria haduk menta kadang John kata ke expert committee ka baka sorkar kala tau ban ngiru ngilai ai ka jingtho ban ngila pen ka mawi ka sorkar bani ban pen step ya ka jing trekam jo ka expert committee baka nongre mi ka jing kalong baya ka pha thung kam dei ban bu man mang ka kum ka jing don pat apeng jongi bat ki para garu bat kini ru ki sno tho ngila syate ang pejak pen bana ka tu por oh kini ki PPP ti ki lek syong shit laban ki katma ya per jat penriu balai kan ki kata bangi dawa ya ka hok ni kam dawa ti ni kam kwan ti ya ka hok ka jong ki we ni pan tang ya ka hok la jong hakmat ubriu hakmat ublei ni long ki baksan namar ni kam kwa palat ya ka bamde na ka hok la jong oh ki pat ba namar kata kadau ka voice of the people party kala lek keng keleng ban pen syai ban pen snutu ndei ban syukran tang kumbalan keren kini kiwe menta dalajan ke election oh begini kijing penbik pat ba kimut bau pat ba hadu mentai mat kat bakran maki sungai bek upat ba menta ula pher ha denem dene upat ba menta ula pher umdei su tu pat ba post nem mensha ubam tip ayu ya thu khana penhe menu la sungai bek pai ba mata wasta ula ite jayu hakan jela jungi manla ka klip mat hakikti ndon su pala ban thok lada keren bakala mangiru pai ba unlap lada keren ni ka badai ru pai ba unlap kajing start jong juk ka pamenta ka penong gi pai ba baki nyo gi jingtep halaki jong gi strakti ki simpre akti gi jongki ndon su menu balaban penbi dei gni ka penong yu pai ba ubla pet ya kani ka voice of the people party nadu belaseng kani ka seng kumbang kala keren kala persyang banle ha assembly ngilaya sat syabar ngiaki bat kani ken kani ka pai ba wa baru si kata bandon kinongelam ndei banwan tang sisin san senem ne pia kwa ban yo i no mikmat tang sin san senem ne namar kata kadau ka voice of the people party ka lek keleng ka pensyai ki pai ba komno bakin tip banjit nong mikmat kidei ban tip kai ka kamram jong tau nong mikmat kidei ban tip kai ka hok ka jong ki pai ba jong nong krem constituency nadu bangalet bani khun election haus nem arajar lai ngalahi kai ki pat arajar lai ngadang syak penrem ki ong ke politik sia pun kata pan bai syar myo pan bai kya myo di secret hajan ram syak ke politik sia kata ngalarem ndai yai pen sngo tho i ki pai ba kumno kintip
ka kumnu bagin ji yau tau Emily nang ta ka ka kamram ka jong niu Emily ka hok ngong ka kamram Emily kam dei ban li be in ya bril kam dei ban li pilipit udai ban wat tilat tilinti ban ya sa je ka jinge assembly nang ta kumbagalong jila Meghalaya kadon ka ta ka Emily scheme ka Emily scheme kam dei kan sep jong Emily ka dei ka hok jong ka constituency baga sarkar kalamang manla ka sansnem agani ka sansnem ka beladap ka sarkar kala kintiu ya kata ka Emily scheme sya ka syajar lai spa lai pinyolak sansnem pidon ka hok bantip kumnu Emily ubha ya kata ka syajar lai spa lai pinyolak sansnem Ribun na preng kipat ba kimtip. Bun na preng kipat ba kimtip. Hey namar kata daw. Ngi ka Voice of the People Party ngi pensyai habang ilek keleng-keleng. Ngaju keli kini ke jingkeli kat cabang alet. Ngau upat ba ukwa IUP lai sau penai syuak election. Lai sau penai syuak election ngi ko ayu. Nang ta lai sau penai dalam adem election pak ngi ko ayu. Lai sau penai syuak election ti ka ka bangai te kalong bau pai ba ukwayu ukwa bai kot ukwa bai dawai ukwa bai kiat ukwa bos beli piknik ukwa bai siang ukwa bai siar ban bam kana dalam dapat lai penai kwa nong keren assembly uai ban keren lem ya jengi kinong dising uai ban keren lem ya jengi nong kai sinsar Uai wan keran lami kecing syakaput. Uai wan keran lami kecing bersyaset tulap kinong tray SSC. Uai wan keran lami kecing tiba tray homgat bami tulap kataru. Uai wan keran lami kecing sakut ki building kontraktor. Lai penai hadirin ke election yawak nong keren. Lai penai swapat yawak by dawai, by kot, by kiat, by jansop. Balai upat ba ulong kumni ngimbeng kadon kadau namar upat ba uyakren para upat ba oh kumni teme lajan kumni stang kumni teme kapon lada melik pan meyo melik ni berenda padek ya melik pan mangani tu kandidate yo bek teme tang kumni lai sau penai kat bam padek election lada me pan men yo lada me bhabok nrei laj nang tan lada election me tangga kemut ka khmat minum isu teme Dei namar kata kada pai ba let la kale ya ya let don lagi cap ki kentei ki bala kami start kapan pisa lik pan by the way ba away kulung si pongot ya bujuli tu kulung depan